Khublei shibun paralok ba phi la peit biang ïa ki video ha kane ka channel kaba ngi ai kyrteng Khasi Infotainment. Ha kane ka por ngin ïoh ban ïa peit bad nga hato ka sorkar jong ngi ka matlah ne ba ki paidbah jong ngi kim pat kren ei ei shaphang kine ki bynta kiba ngi la peit bha ha ka imlang sahlang jong ngi ba ki don jingktah shisha ha kane ka ri bad kane ka jylla ka jong ngi. Kaba nyngkong, ki hospital sorkar. Bunsien haba ngi leit sha ki hospital sorkar, la ka dei kiba rit ne kiba heh, la ka dei ki PHC, ki dispensary bad kiwei kiwei, bunsien haba ngi leit sha kito ki jaka, bunsien ngin lap ba ki doktor kim don. Bad lada ki don ruh ki dawai ngim ïoh. Wat ha ki hospital kiba heh kiba don ha Jowai, Shillong bad sha kiwei kiwei ruh, kita ki hospital sorkar kim ju biang ki dawai. Ba teng teng ngi hap ban ap ïa ki test ban ïoh test da ki taïew bad da ki bnai ruh. Ba teng teng ar lai bnai ngin ïoh ban phah test lada ngi ap ïa kita ki test na ki hospital sorkar. Kaba ar, ki ophis sorkar. Teng teng lada ngi leit sha ki ophis sorkar, ngin lap ba wat ha kane ka pyrthei shai kaba mynta ruh, ki ophis sorkar ki dang don hapdeng ka jingdum. Balei nga ong kumta? Teng teng lada ngi leit sha ki ophis sorkar, ngi poi dang step ngin hap ban ap ïa ki nongtrei baroh shisngi. Ba teng teng ngin lap ba haba ngi leit donkam shisngi ruh ym ïoh ban ïakynduh ïa kiba dei ban kynduh. Ar sngi ruh ym ïoh, teng teng da ki taïew hap ban leit. Te ka sorkar nga kyrpad ba kan shim khia ïa kane ka bynta. Ba teng teng ki don ki jait kam kiba ngi hap ban ap ïa uwei u briew teng teng da ki bnai katba un wan trei biang namar ba u shim shuti. Te ïa kane ka bynta ki dei ban pynbeit. Lada don mano mano ba shim shuti ki dei ban ai da kiba dei, da kiwei pat ban trei ha kito ki jaka lane ban shim ïa kato ka bynta katba ki dang shim shuti. Ka bynta kaba lai, lada ngi leit sha ki dispensary, lada ngi leit sha ki veterinary ruh, teng teng ngi ki nongrep kiba donkam ban wad dawai ïa ki mrad, bunsien ngim ju ïoh ki dawai kiba biang. Kumta ka sorkar ka dei ban shim khia ïa kane ka bynta ruh. Ym dei tang ba kan shu tei ïa kiei kiei kibym don jingmut, hynrei ki dei ban shim khia ha kaba dei bad kine ki bynta kiba dei na ka bynta ka jingtrei jong ngi ki rit ki ria. Khublei shibun, sa kyrshan lem ïa kane ka video paralok, khnang ba kiba dei peit ïa kine ki bynta kin ïoh ban peit lang bad kin sngewthuh ïa kaei ka bynta ba donkam ba kin leh nangne shakhmat. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.